kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phidi Mary Nongkanti walang. Kini kilong kimat ki pakongsan jong ka khubor menta ka step. Rai ka sarkar Meghalaya ban penkiu shushu ya ka lat ai jingirap hapo jong ka MHIS ban sumare ki bapang COVID-19. Lejungo arwot ki menteri ka sarkar Assam ya ka Lailapur ban kentu ya ki bakhang surong ban pelat ki trok bat kali ki ba lecha ka jela Mizoram. Yo takmak siar ke India lingba Uniraj Chopra ha ke javelin throw ha ke Tokyo Olympics. Hashwar pinyo snow ka khubor ka babnya snow bha bancha skor shwa ya ke ni ke jing pen bana ka badan kam. Namar ka jing don jong ka COVID-19 ikin tu ipi ki perlok nong sngap baro ban amle sting hre ban kit khia bat ya dai la de bat ki weiru da ka bubut renti ya baro ki jing batha bala ai. Kitu ki beladap sau pesan senam kereta seneng, bat ki beladap yo ya ketika COVID ke beningkong, kini belishin saya ketika ka baar kat kum kapor balabu. Bo ila dia ha ke jing singan, da ka babu di kini gilai teli ki jing betha ki besuk penbun. Pongi ki mask, ya paji iwe ni iwe, sat bhaya laki kiti badur khmat man la kapor. Kidan ki national helpline number ki batrekam man ai ki jingtip ki badon kam na ka banta ki pajba ha ka bayde ba ka COVID-19 phila ban phone ha number not iwe r like handai hinyo pra not sound riu lani iwe not new san u number ai jira u batrekam ha Meghalaya udai iwe not pra but iwe not new not mentapat pinya sngowi ka khubor ka babnya ka sarkar Meghalaya kala shime ka rai ban pen kiu shishu ikilat ai jingra hapo jong ka Megha Health Insurance Scheme MHIS u menteri jong ka koi ka khia ka sarkar Meghalaya ba president tun song ulei thu ai kinong ai khubor ba ya ki jing jing se baro ha ka be dei bi kinong pang COVID-19 an sa ai ka sarkar but an tip ya ka kum ka out of pocket treatment ya kani ka rai la shim hadin baka MHIS kala bo ek jing terwa ban kentup ya ka bailut bicep baro jing kinong pang COVID-19 hapo jong ka scheme kam hashwa ka sarkar kala rai ban ai hndru pho na ka shispa ka jing rap ha ka jing lu jing sem ban sumari kinong pang COVID ya kani ka dor la phya kisan benta ni kisan tli ki kedan kata kitu ki bathia pang ha ki general ward klem da don kam ka oxygen kan long hinyo hajar tingka shisngi kitu ki bathia ha ki general ward ringkat bat ka oxygen ka dor ka long kharwai hajar sans pating ka shisngi kitu ki bathia ICU HDU klem ki ventilator ka dor ka long khat saw hajar tingka shisngi kitu ki bathia ha ICU klem ka non invasive ventilation ka dor ka long khat phra hajar tingka shisngi but kitu gi bathia ICU ringkat ba ka invasive ventilation ka dor ka long arpho hajar tingka ha ka shisngi ha Assam arhut ki menteri sarkar ki bukan thop yu Ashok Singhal but u Parimal Sukra Baidia min ningsi kila lech ki jaka ba Assam put apeng ka Mizoram but Assam Halailapur Kachar district da ka jing thuban khro ki trai muluk ban weng no e ka jing pakhang kali but ai la ki kali ba kin dung sham Mizoram wala ka ta ka ba ki menteri ki dang ekren ba ka kan hon jing nong punya trok ki paj ba ki basngo bitar ki lasdang kawang mau penjulori ki artli ki trok ki basakut ha ka te jaka ki pulit kira mare mar sha ketika jaka bante lakam ya ke jing huri hura u menteri rang ba ka Assam u Himanta Biswa Sarma ula batha ya baro armut ki menteri ban net Lailapur outpost khanang banyo ekran halor ka jing khang yi kali bandrung sha Mizoram kadba ka COVID-19 kadang kiyaw ka jela ka sarkar Meghalaya ka persyang ban phai shikidor ba snong ma kinong elam jang ki kinhon ba pher banyo etre lang kham bha ha ka jing persya yau kenyang jingpang u menteri ka tanak jong ka koi ka khia ba president tun song ula pentip ha kinong pathai khubor min kasngi bala patha ya baro ki deputy commissioner jong ka jela banyakren bat ki bor penya snong kum jurup la kinong lam jong ki kinhon ba pher banyo emerging mutlang khanang mante la kam ya ka jing saphriang jong kenyang jingpang ka jingi bet yo corona ha Meghalaya ka kiu bha habainu jor ba ki we ki jela u menteri ong bakat kum ka jing pensai jong ki start shampang ka koi ka khia ka Meghalaya ka don ni delta variant u bade ujat khnyang corona u ba khamshir khai but u ba stat bha banya bin namar ka jing don jong delta variant baro ki nong snong jong ki jela ki de ben long ki bakit khia ban but per king bha ya baro ki jing batha bala ai da ka tanat jong ka koi ka khia layo jing te basau pusan na ka spa na peding ki nong snong ki ladap IT ka hanre ka ni kadang duna shibun u menteri lai thoru bala pha ya ki kan huan shaman la ki kan to chnong ban weng ya ka jing artatin ba ka jing sieri ki pat ba ban IT ka
Ula bendap syusyu da ka boong ba ka sarkar jilla kan sekersha ni ki hospital Shimen kanang makin la ban penbiang ya ka jingnon kam oksigen bat ki jingthia ICU. Menteri Bakmi ya katana jangka koi ka khia ba preston ten song kentu ya borok ki pat nong song snong jong ka Meghalaya ban burden ti ya borok ki kendon trekam ki beide ba ka COVID-19 ya ka bala ai da ka te katana kanang banya dai ya ka jing sapriang nuk nyang jing pang corona. Uba ten song la kenturu ya borok ki nong panya snong bakin burden ti ki jing patha borok bala dap ai ha ka sautri ku jingmang hajar huwei bat ha ka joka puar ban burom ru ya ka jing pen khu don burom ki met yap jong ki briu. Ula pen sngau baka long ka basngu si shibun baki don ki shnong ki bakhang manon ra ki med yap jing kinong pang covid ka balong persya ya ka hukum sarkar. Menteri la pensyai bakat kum ka kendon trekam bala penmi ha ka sautri ujemmang hajar huwei la sya ban ra ki med yap hadu phalau yeng jong gitu ki bakhlat na ka covid hendrei kin di ben penung syapo yeng. La ban penlong ki nu ki jing le anyam bat jing ai khuble khaddo ya ki ha phalau yeng. Kani ka khubor ka wan shpi na ka All India Radio Shillong. Uniraj Chopra ula yo ekanam ladu bat yo khore ka takamak siar ha ka javelin throw ha ka Tokyo Olympics menta usnem. Dakani ka jingjob jong Niraj Chopra ula thau history thamai na ka benta ka India banyo takamak siar ka baningkong ha ka Olympic track and field. Menta ka wat ka India kala yo khambon kita kama bani ka ba menchwa ha ki ba kumkinu lumpung yele kai Olympics. Ka nongtit golf jong ka India ka Aditi Ashok ka light salit ban yo ka takama tama ha ka jingi kun final individual stroke. Ubajrang punya ula yo ekatakamata ha ka thup wrestling hindu pusau kilometer nin kasngi. Ha barok ke India kala yo nyautli kita kama ka bakan thup ka wei kita kama ksiar artli kita kama rupa bat sautli kita kama tama. Katna textile kala rakhi burom ke National Handloom Day min nin kasngi ha kari barok ka wei. La ai burom ki kin hon nongso nong than kiti na ka benta ka jingno senyang barat ba jengki ha roi ka par ke emlang salang bat ka yo ka kot ha kari barok ka wei. Lightly kishnong bathan jan bachna tiar rakakti ha Kovalam Kerala kishnong mohpor ha jongka Assam bat ka kani hama ka bahasri nagar kila yo ban seng bat penklang bor shishu da ka jingkershan nakatana textile jongka sarkar India ringkat bagi sarkar jilla. Menteri orang bado keri Narendra Modi ulo ong baka thir ka thain ka penwan dor ya ka jing bhabrio ko India ha ki bun rukom ukuntu ki pa nongsong snong gari ban thie ki mar handloom bat kentiu ya ka trei ka ta bat ka sap ka phong jong ki nong thir nong than Menteri orang baka Meghalaya konat ki sangmau ai khobele kit bok kit ruang ya baro ki nong than bat nong sna tiar da ka kti ki badan ha keleng ka jilla Meghalaya. Uang bakani ka ka jat karkhana ka pen khlan bor shu ki kinthe wai khobli nguru ya baro namar ki jing persang barat ba ban penne pensa ka su ka than ka balahi kai nadu umen barim ha Meghalaya sans pa ar pusamot ki briu kle thamai uknyang jingpang corona minhin ka si ban nyamut ki we par ki la khlat no namar jong ka te ki jingpang baro ki bla khlat minhin ka si ki dei ki bampat dep aitika ong ka khubor sarkar Kajinya beliau Meghalaya namar ka klam kala kiu sha ka 6000 shis pa san pusau ngot minhin ka sngi news pa khandai ngot ki beliau kilala no khnyang jingpang Principal Secretary jong katanat ka kot ka khya ka sarkar Meghalaya P Sampath Kumar ula kentu ki Village Employment Council VEC jong ka West Garo Hills District ban shim ye ka jingkit khli haladi ban penslur ki nong song snong bakinit ai tika covid bat yo jingeda na ka tika jingpang ka bashir khai Sampath Kumar la penkan mau bagi to ki bampat dap ai tika ki don ka jingma ban ngat hau te khnyang jingpang kentu berkerpat ya baro bagi penong kongsan ni ka jing ai tika ban pelat yeladi na ka jing e Katanat Veterinary and Animal Husbandry jong ka jilla Meghalaya shen kan sa penlong ka jing lang baki sipai jong ka Border Security Force BSF banyo weng ye ka jing e ha ka jing shalan bi an ye ka jing ri jing dup sa Bangladesh habai klan bikinong pathai kubor Principal Secretary Katanat Veterinary and Animal Husbandry GHP Raju ong ba an sekren sani biki bor bahalor jong ka BSF lembar ki District Superintendent jong ki pulit ban penklang bhai ka jing ap pahara hau put usam ka rib ka Bangladesh kanang manyada na ka jing shalan be an ki jing ri jing do namar ka jing na masi ka dor jong ka dok masi kal nang kiu shu ha kani ka jilla katu kani ka khubor kala kot bakala wanshpi na ka All India Radio Shillong sngo bhaban apat mata se ka program ka banbon